Lehse kan long ka jingkyrkhu ïa ka thaiñ Nongpoh bad khamtam ïa kiba pang kiba shitom, hadien ba u Bah Last Forios Marngar u la lah ban plie paidbah ïa ka jaka ai dawai bad jaka peit nongpang lane ka pharmacy ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, kata ha ka 14 tarik u Risaw 2023. Kane ka pharmacy ka don ha Lad Mawroh, hapdeng sor jong ka sor Nongpoh, marpyrshah ïa ka CTS Market, ïa kaba la ai kyrteng kum ka Life Check Pharmacy. Bad ha kane ka pharmacy kin don ruh ki doktor kiban peit ïa ki nongpang katkum ka por kaba la buh. I Doktor Evergreen Khongjoh, MBBS, in don naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Palei, naduh ka por 8 baje mynstep. Bad ha man la ki sngi Saitjaiñ, in don ruh i specialist doktor, i doktor neurologist, naduh ka por 10 baje shaneng. La wan ban plie paidbah ïa kane ka pharmacy da ki lai ngut ki father kiba kynthup ïa u Father G K Warbah, ba dei u parish priest jong ka Mawjrong Parish, u Father Peters Imlih, ba dei u parish priest jong ka Nongpoh Parish, nangta ha ka jingdon lang jong u Father Anthony Malai, ha ka jingdon lang ruh jong u Bah Last Forios Marngar, ba dei u trai jong kane ka pharmacy, lem bad kiwei kiwei, kynthup de ïa kiba ha ïing ha sem. Ka jingkwah jong nga ban buh kane ka pharmacy ban shakri khamtam ïa kine ki dong ki thaiñ naduh Nongkhrah, Nonglyndoh area hi baroh kawei, ba teng teng na ka liang jong ki longkmie, ki longkpa, lane ki khun kiba don hapdeng ka jingshitom ban leit shatei sha shiliang surok ban leit shim dawai ka dei kawei kaba shem jingeh bha ïa ki teng teng ban kynriah kane ka surok, ne ban cross ïa kane ka surok. Te mynta nga buh ïa kane ka pharmacy hangne ban pynsuk, ban ai ka jingshakri khamtam ïa kiti ki Nonglyndoh area, bad khamtam ruh ïa kiti ki paid ki nongwan ïew kiba mynstep. Ban kane ka dukan jong nga naduh 7 baje mynstep nga la plie, bad haduh ka por 8 baje janmiet. Bad hangne ruh i don i Doktor Khongjoh, i MBBS, iba la wan nangne, ba i la sdang shong mynta naduh ka sngi Monday haduh ka sngi Thursday, naduh ka por 8 baje mynstep haduh katba dang don patient. I doktor iba dei ba stad, i doktor ba la shu la pass na, ba la ïoh na government quota. I doktor iba bit ba biang, ba dei ruh i local jong ngi nangne Nongpoh area jong ngi. Te bad ha ka sngi Saitjaiñ i don iwei i doktor haduh la shim bnai in sa sdang, specialist jong ka neurologist, i ban sa wan nangne hapoh kane ka dukan pharmacy ka jong nga. Te lada long ba kyrpad ïa ki paidbah, ki nongshong shnong baroh, lada phi sngewdonkam, ba nga kyrpad ïa ruh lada ngin ai ka jingshakri lang, nga ruh shakri kham bha ban pynbiang ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, nga ruh shakri da ka met bad da ka mynsiem kaba ai ka jingshakri ïa ki ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, bad khamtam hi ruh ba ngin ïoh ban ai ka jingïatreilang bad ki nongshong dukan jong nga, bad ha juh ka por bad ki doktor, ba ngi lah ban pynïaid ïa kane ka dukan jong nga shakhmat. Khublei shibun.